play pibaro ipidang subhai pi jakiyit kami bagi kubor baman kasing Chief Minister Konrad Sangma Ukraine ni kilat pathai kubor mentan ni ka janmit but u bu jingkuli ya kan ni ka jing yakhi ka jonga ba strong te khmat gate secretariat but nga khwa ban ong ning kong eu Chief Minister ba umde ban long kum u deputy Chief Minister ba shukran hale air namar ba kini ki number bu pen mi mentakas ni deh kila kala nak ki number bu pen mi u deputy Chief Minister ti di bandar le homework shwa ban yo thek pathek kita ki number kat no ba apply kat no ba yo kat no ba dang sateng kum ni humtai bat ngakwa ban ong kum ni bah ka random survey bangi le bangi kini ki number ba ki ong maki tang kat ni ngot kim pat yo menta kam de ka jing shisha kan mau ba ki don ki tu ki bang yo tang news pa kat saus pa ki don ki yo saus pa te ba kan grukom ti kidi benda ba wat benya ashwa bakin keren sakaweru kan mau ba kani kali dei ka kam ka bala sa teng mentala shis nem shiteng ti ngasngo si ba uni Chief Minister jaka ba un penstat yaki kam ban ong yaki officer ban tre benya mo ban persang ban penmi iki excuse neban ai daw bale kam tre kam kani ti sakaweru uong hana ba ambit man syong hakmat gate secretariat akwa ban ongkum ne katu ka surok nto katu ka gate nto katu ka building nto ka dejung ki pai ba ban ngi don ki hok bangin ya ning nyeng syong kat hap himon ban ngi don ka hok ru kam tam habangi kwa ban pun sngow ya laki sur habangi syong da ka bajai jai peaceful demonstration bangin le ekata hakajaka bangi nirai uong hana ba kata ka jing syong jonga marwai hente ka long security threat ne kata ka bajing up jing ma ngakwa ban ong ni ka security threat ne ka jing up jing ma ka long ka jing bom sut nyo u Chief Minister ba ka jing yaki pat ba ka don shisha kam tam na do bawan u covid ba ka ni ka jing ang no jong ki ban yo ka ni ka 8000 sispa bat san hajar ka day na mar ba kila shembalat ka jing baka jing bom sut nyaw baka jing iben yaki habaki bot den yakane ka hok kata ka dai ka security threat ne ka ba up jing ma ya ka state ba yangi ki nong shong Chief Minister u ong ru u persang ban o jing kli hana balai bangale kum ni ka ka jing thumu ka jing thumu ka sai ka dar ka jing thumu ka long ban pen yo ki pat ba yaki hok ki ba dai jong ki bat uong hana ka dei ka bakla sa palat kani ka jingle jonga kumni ngakwa ban bu jingkli ka bakla habangi pen i sha ka sarkar ni pen i sha ki pat ba ki ba pau shai naki kot ki sla ba yo lum ling ba ka ati ai ba ai ka sarkar hi yangi kala along ka jing pen thami ban syukran tang man la jing hau kum ki ong mo ti sakawairu nado ba sedang hadu menta ka ka bangi ong ya ka sarkar bakale ni ong bakalong incompetent inefficient ka bamut ba kam inang menteri kam im don mon menteri kam hamle asis nam siteng menta kata ka bangi accuse ka sarkar ne bangi kidokti ka sarkar halor ka ne ki ong hana ba daleleru kimnum la padyang ya kata ka jingshong jonga hakmat gate secretariat Henrengan ong yaki ka ka bangim la apa dia bangi ki pat ba kalong kan ni ka jing bom sut nyo ba ka jing ngap jar uong hana ba lada ki pat ba ki don jing ki di ban wan hana ban ya keren kanu pauteli ki email ni lada pa kanu pauteli ki complain ba ki follow up complain hato umnang ban play ban pet ki email ban jubab yangi mentau ong hana blai pimya wan ya keren hendeus ni mentang ala asong hakmat secretariat man kasngi ya lentinang tu ba Chief Minister ba Deputy Chief Minister ba ki baik minister ki ngap ki ri hadin ki yit yong ki balong illegal by the way te kum kan ni ka sarkar ka banyo benye ki brio ba ya kan ner wi habu jingkeli ba ka de ka negen ka bangim la pa dia mde ka ta ka jing shong jonga ha secretariat ki mla pa dia maki ka jing Trekam torti, baka jing hensting ka sarkar ki hok ki pat ba. Kada ka bangi
dalai ro ngim num priang bat ngan syong hang te kum mangalakular bat hadu bakinda la sisa ban pen khot ya gani kakam namar kani ka datang ka wei kakam ba ithurmur kor kom trikam kin bon shu ki ladang ya wat penia bat sa sisin ga kwa ong ik pa ba bangim dei ban sha penting mo habaki kren he na ki kren kumni na do chief minister sharum namar ka de ka hok changi ni